India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. U nongseng kam lajong uba dei u kurim jong ka khlur ak phlim ka Bollywood, ka Shilpa Shetty, u Raj Kundra uba la shah kem ha ka Mumbai Police ha une u snem ba la lah, halor ka jingdon kti jong u ban pynmih ïa ki phlim dakait. U la shah kynnoh ba u la don kti ban pynmih bad thaw ïa kitei ki phlim dakait, hadien ba u la shah set byndi haduh ar bnai, u Raj u la shah pyllait jamin noh. Naduh katei u Raj um ju paw pyrthei shuh bad pyni ïa ka dur khmat jong u ha khmat ki nongthoh khubor. Wat la la ïohi ïa u bad ka kurim jong u, ka Shilpa, hynrei u Raj u la pynduh pyndam ïa ki khubor ha ka social media. Hadien ba u la lait na Along, ym pat shym la ïoh khubor ei ei shaphang jong u tad haduh mynta. Dang shen la ïoh khubor ba la ïoh kem sa saw ngut ki briew kiba don kti halor katei kajuh ka mokotduma ha ka nongbah Mumbai. Hadien san bnai ba u Raj u la shah pyllait jamin noh, ka khubor ka la phla ba la don uwei u casting director lane u nongpynïaid ha kaban pynrung kam ak phlim ba na Versova bad lai ngut na Borivali. Ki la shah kem noh ha katei ka jingthoh, ka thoh ka mokotduma shaphang ka kam pynmih ïa ki phlim dakait jong u Raj Kundra, shah kem sa saw ngut kynthup ïa u casting director uba la shah kem na Versova bad Borivali, la ong ka Mumbai Police Crime Branch. Hynrei kawei na ki thup khubor ka la pynmih ïa ka khubor ba kyndit sha kiwei pat ki lad pathai khubor. Iwei na kitei ki saw ngut ba shah kem, lai ngut dei kiba la shah kynnoh ba ki la don kti ha ka kam bat bor ïa kawei ka actress ha ka por ba dang ring ïa ka phlim ba la pyni ha ki web series. Katei ka lanot ka la shah siew haduh 2000 tyngka man ba ring ïa katei ka phlim, la bynrap ka khubor. Ka Shilpa ha kawei ka liang ka la sngap jar halor katei ka mat hadien ba u Raj u la shah kem. Ka Shilpa ka la leit ha ka Instagram bad thoh, nga ïeng ngam pat kynthoh ei ei ruh em, bad ngan bteng ban ym kynthoh halor katei ka mokotduma. Namar ba ka dei ka mat ka bym ïahap ban ïa kynthoh. Te kumta sngewbha ban ïa sangeh ban kynthoh bad pynthoh bria ïa ka kyrteng jong nga. Ka la kyrpad ïa baroh ba kin ïeh noh bad ai por ïa ka bad ki bahaïing jong ka bad kin kiar na ki nongthoh khubor. Mynta hap peit kaei kaban jia lada kitei kiba shah kem kan pynngat ïa u Raj ha ka jingeh.